sub a ka jing jump bat ka jing tresitam jong ka Dortmund bat ka Aston Villa hanre ki haban lek pha yeng no naka Champions League ni pedang singaba ya pi barok ki paralok ki baju it baju kerja ni ka channel naka por shikapor ka jing kerpat ki paralok lada pimpat dapan subscribe singaba se ban aja kerja ni ka channel naka ba share like bat kham tam ban subscribe ka jing ala kai quarter final second leg hapadeng ka Barcelona persa ya ka Dortmund hakane ka jing ala kai ka Dortmund kala la bha ban yela kai bat kala la ban pen ma la ne pen sir men sen yakin ong kerjaan juga Barcelona nado basdang hado bandakot ka jing ala kai ngiao iba ka Dortmund kala la sisa ban pen ma ka Barcelona na ka Porsche ka por kham tam le yakin ong kerjaan juga Barcelona la ban ong kala ban pen kendek la ne pen dik ka man sen joki yo la se ba ka Dortmund kan sala ban pen thai kala ya ka Barcelona hakane ka jing ala kai ha ba phai skane ka jing ala kai ka Dortmund kalayo bat pen khi ya kajar dang hake minit ka bakhat we lingba ukirosi ka bawan lingba ke penalti bat habakot ka jing ala kai jong ka kala ka banang kong ka Dortmund kala tam ya ka Barcelona da chikon lanot hanre ha ka jing ala kai juga kala ka baar ka Dortmund de ka jing prang jong ka ban yo pen phai kala ya ka Barcelona hakane ka jing ala kai kenang bakan yo ban rung chika semi final kumta kala tresi tamba do kata badai hake minit ka basa pe khandai sajesen kaleo bang bat pen khi ekajar lingba ujo hi player jongka kata ukiurasi ya ka bol ka balapan bo da uben sabani ka balapan jau slow bat ka balapan no mensen ya ka Dortmund ha padang ka jing tresi tom jongka hakane ka jingala kai ka dai ba uben sabani urang ya la kai jongka ulakom bakla thep ya ka bol sapo jongka ko la jong kata hake minit ka basan tosau hanre wala kata ro ka Dortmund kadang don hi ka jingkerman ban phai kala hakane ka jingala kai kumta kala tresitom bat kale kon tengah hitriang bat dai hakame dit ka bahan nya phau hanreu kale obyang bat pen khi kajar lingba ujo hi uplear jongka kata ukiurasi pen ban ka jing tresitom bat ka jing kerman jongka kalong le no ai namar ka por kam sha shu yaka kala poi no shadow ka bakod bat ka ha ban shu hon no tang lai tele ki kol hakane ka jingala kai hado ban dakod hakaba kala la ban pelem ya ka Barcelona hakane ka jingala kai second leg dalai la ka we kol kumta kalong ka aka ka basngau sen ai sisa ya ka Dortmund namar ka jing tresitam bat ka jing job jongka persya ai ka Barcelona kalong le no ai namar ba ka Barcelona kalaya shoban bat akti hadu south liki kol bat hakawe kaliang kalong ka jing keman ka bakrau ye kenong kersan jongka Barcelona ka jingap mi lanti jongki ya ka ne ka por baka Barcelona kan sayo bandung jaka semi final kala urlong sisa hakaba ka Barcelona kalaya bandung kruk sendon jaka semi final hakane ka Champions League da ka balak ban penlem ya ka Dortmund haka kol a cricket hado dasan lalai kol kane kan ka ba ki ong chisen hi balayo ban bat akti kalong ka ba e bha ya kiwe ban penlek ya ka sakawe pat ka jingala kai quarter final second leg ka balong hi thekum kane ka jingala kai chung ka Dortmund persya ka Barcelona kadai ka jingala kai hapadang ka PSG persya ka Aston Villa hakane ro ka jingala kai ka jing tresitom bat ka jing job jongka Aston Villa halayeng jongka kalong le no ai namar ka khlam yo ban rung chaka semi final haba phai skane ka jingala kai dai hi ka Paris Saint-Germain ka bayo shobat pen khi ekajar hake medet ka bakhat we lengba u hakimi bat hake medet ka ba ar pheu hin nyau sajisen ka PSG ka leo byang bat pen khi ekajar lengba u Mendes dang haden kine ki ar tli ki kol ka Aston Villa kalas dang ban tresitom bat ban nyon ya ka PSG haka ba dai hake medet ka bala to saw kaleo ban tep chikon lingba utai liman habakot ke jingala kai jongka kala ka banang kong ka PSG kala tam ne ka Aston Villa da ar la ka we kol hanrai ha ka jingala kai jongka kala ka ba ar ka Aston Villa kaleo ban tep sa ar teliki kol kata lingba ujaken hake medet ka pesan ban lingba ukosa hake medet ka pesan pheu han nyau bat hado bandakot kane ka jingala kai second leg ka Aston Villa kala la ban penlem ye ka PSG dalai la ar kol kanero ka jingjap jongka Aston Villa kalong le no ai namar de ka Paris Saint-Germain ka bayo bandrong chika semi final hakane ka Champions League hakaba ka PSG kala la ban penlem ye ka Aston Villa de ka kol a cricket hado dasan la sa kol kuble shibon ya pi baro ki paralo ke benjis ngau tenan ban pe ki video hakane ka channel kane ka long ka chuban tip shapi la de na pleng jong pi ki bo kwa ban join la ne follow yi WhatsApp group hakaba ya de bat ka kam ye la kai football pila ban shek aka pin comment dan description jong kane ke video kuble shibon ngin skan dopat hakawe ke video